Jisu, to wan noh kloi. To wan, wat pynslem shuh. Bynriew baroh u ap lynga. Ïa sngi jingwan jong me. To wan, wan kloi mano. Ka jingpule na kitab u Malakhi nongïathuh lypa. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 4, ka lynnong ba 4, dkhot 5 haduh 6. U Trai U Blei u ong kumne, ha khmih, nga phah ïa u nonglam khubor jong nga ban pynkhreh ïa ka lynti ha shuwa jong nga, bad U Trai ïa uba phi wad un wan kyndit kyndit sha ka templ jong u. U nonglam khubor jong ka jutang ïa uba phi thrang eh, ha khmih u wan, u ong U Trai ki paid. Mano kein ba lah ban shah ïa ka sngi jong ka jingwan jong u, bad mano ba lah ban ïeng ynda u paw? Naba u long kum ka ding u nongphrang bad ka sabon ki nongsait jaiñ. Un shong kum u nongphrang bad u nongpynkhuid rupa, bad un pynkhuid ïa ki khun shynrang u Lebi, bad un phrang ïa ki kum ïa ka ksiar bad ka rupa, haduh ba kin wanrah ki jingtyrwa kiba dei ha U Trai. Hangta ka jingtyrwa Judah bad ka Jerusalem kin sa long kiba pynsngewbha ïa U Trai kum ha ki por mynbarim bad kum ha ki por kiba la leit. Ha khmih, ngan phah sha phi ïa u nongïathuhlypa Elijah, shuwa ban poi kata ka sngi bakhraw bad basngewtriem jong U Trai. Un sa pynphai ki dohnud jong ki kpa sha ki khun jong ki, bad ïa ki dohnud jong ki khun sha ki kpa jong ki, lym kumta ngan wan ban lynshop ïa ka ri da ka jingtim. Ka ktien jong U Trai. To sngew shngaiñ bad to sngew kmen, namar ka jingsiewspah jong phi ka la jan. Ko Trai, ai ngan tip ïa ka lynti jong me, hikai ïa nga ïa ki lynti jong me. To ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me, bad to hikai ïa nga. Naba me long U Blei ka jingim jong nga, nga la kyrmen ha me sngi sngi. To sngew shngaiñ bad to sngew kmen, namar ka jingsiewspah jong phi ka la jan. U Trai u long babha bad uba beit, u kdew ïa ka lynti ha kiba sakma, u ïalam ïa kiba sngewrit ha ka rai kaba hok. U hikai ïa kiba sngewrit ïa ka lynti jong u. To sngew shngaiñ bad to sngew kmen, namar ka jingsiewspah jong phi ka la jan. Baroh ki lynti jong U Trai ki long ka jingisynei bad ka jingshisha ïa kito kiba sumar ïa ka jutang bad ki hukum jong u. Ka jingmut barieh jong U Trai ka dei ïa kito kiba tieng burom ïa u. Ha ki u pynpaw ïa la ka jutang. To sngew shngaiñ bad to sngew kmen, namar ka jingsiewspah jong phi ka la jan. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 57 haduh 66. Ki sngi ki la pura ba ka Elisabet kan kha, bad ka la kha u khun shynrang, bad ki marjan marpa bad ki kur ki jait jong ka ki la ïohsngew kumno U Trai u la theh kyrhai ïa la ka jingïeit sbun halor jong ka. Bad ki la ïakmen lang bad ka, bad ha ka sngi kaba phra ki la wan ban ot sher ïa u khyllung, bad ki la mut ban ai kyrteng ïa u u Sakharia da ka kyrteng u kpa jong u. Hynrei ka kmie jong u ka la ong, ym dei kumta, yn khot ïa u u Ïoannis. Ki la ong ha ka, hynrei phim don kur mano mano uba kum kane ka kyrteng. Ki la pyni dak ha u kpa jong u ban kylli ka kyrteng kaba kumno u mon ban ai. U la pan ka dieng lyngkhnap bad u la thoh ka kyrteng jong u ka long u Ïoannis. Baroh ki la ïalyngngoh ngaiñ. Mar kumta hi ka shyntur jong u ka la plied, bad u thylliej jong u u la lait, bad u la kren, u ïaroh ïa U Blei, bad ka jingtieng ka la wan ha baroh ki para marjan jong ki. Shaphang kine kiei kiei la ïalap ha kylleng ka ri lum Judia. Bad baroh kito kiba la ïohsngew ïa ki, ki la tyngkai ïa ki ha la ki dohnud, ki ong, un sa long uba kumei une u khunlung, namar ka kti jong U Trai ka la don bad u. Ka Gospel jong U Trai.